La ong ba la don arngut ki briew kiba im ha kane ka pyrthei. Kine ki briew kiba dap da ka jingïaleh suda hapoh ka mynsiem bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Bad hapdeng kata la don u Soitan uba ïeng ha khmat jong ki. Bad une u Soitan u la don shibun ki kynhun angel jong u. Bad u la hukum ïa kine ki angel ban pynjot ïa kine ki briew baroh arngut lada u lah. Kine ki briew arngut ki long kiba la long Khristan bad ki don ka kyrteng balang. Ki leit jingïaseng kumba long kiwei. Bad ka por ka la poi ba U Blei u la shu khmih ïa ki. Lah ban ong ba ka dei ka por ban tynjuh ïa ki. Uno u ban shah jop bad uno u ban shah rem. Lane baroh arngut kin rem lane baroh arngut kin jop. Hangta u Soitan u la hukum ïa ki angel jong u ban beh thong ïa ki. Kawei ka kynhun ka beh thong ïa uwei. Kawei ka kynhun ka beh thong ïa uwei. La ong ba kita ki angel u Soitan ki la sei lut ïa ka bor ka sor ban beh ïa ki. Uta uwei uba kham sha kadiang u la mareh, u la kiew ïa ki lum, u la hiar sha ki them. U la mareh khlem jingthait. Uta uwei uba sha kamon ruh kumjuh u la mareh kumta hi kumba u leh uta uba ha kadiang. Hynrei uta uba sha kadiang suki suki u la sdang ban tlot. Namar ki jingkhuslai pyrthei kiba shyrkhei ki wan ha u. U pyrkhat ha la marwei. Katne katne nga mareh shitom. Hynrei ka myntoi aïu kein haba ngam ïohi ïa u soh uba mih nangta. U pyrkhat ïa ka ïing ka sem, u pyrkhat ïa ki lok ki jor, u pyrkhat ïa ki briew. Ki kren beiñ, ki ñiew beiñ ïa u. U pyrkhat, ani, katba nga dang mareh, kata nga sngew nga dang hiar. Ha kaba kut u ong, ngan shongthait noh bad ngan leit lang noh bad kine kiwei ki para Khristan kiba leh katba mon. Da leh babha ruh biang, da leh basni ruh biang. Bad u la ïasuk noh bad u Soitan. Hynrei une uba sha kamon u la hiar, u la kiew ïa ki lum ïa ki wah, ki shiah kiba thar ïa ki kjat jong u, ka umsyep kaba tuid halor ka met jong u, ym lah shuh ban batai. Shi teng teng u ïam, teng teng u kmen, teng teng u rkhie. Ka jingim jong u ka long haduh katta katta. Long ba u Soitan ruh u sei lut ïa ki bor. U sei lut ïa ki bor kumno ban pynïap noh ïa une. Hynrei la katta u Soitan um lah. U Soitan i kumba un sa kynran dien noh. Hynrei em, u ïaleh, u ïaleh, u ïaleh. Hynrei une u briew ba sha kamon, katba u nang mareh, katba u nang mareh, katba u nang mareh, u duwai artat artat ha khmat jong U Blei. Long ba ki angel jong Soitan kim lah shuh ban beh ïa u. Kim lah shuh ban beh ïa u bad ki la kynran dien noh. Haba ki la kynran dien, u la lait sha shiliang bad hangta tang marwei u lait. Bad dei hangta U Blei u ong, ale me u shakri. Bha me u shakri bad bangeit, me la minot ha kiba khyndiat, ngan buh ïa me halor kiba bun. To khie leit shapoh ka jingkmen u Kynrad jong nga. Bad shuh shuh u ong, kita kiba bet ha ka jingjaw mat kin ïoh ot ha ka jingkmen. Me la pyndep ïa ka jingmareh thong, men ïoh ïa la ka bainong.